ro you try. Ni ai ngo you try hakani ka step. Ban nga ai kubli step ya pi way. Manganget utry unda kurku ya pi yakani ka singi ken. Nama utry jungi ulang obabha. Ban ni ai ngo you try hakani ka singi. Ni don ya ka jingpla na way ni ki samla. Baun ai ya ka jingpla ya ka ei ka bo try ula le haka jing em ka chong. Shwaba ngi yo sngo ya ka jingpla na uni samla. Ngan ai kublai shwa ya I mo hakani ka por ka bamenta so kemen man yo I ya fi but nganget lamba kani ka jingpla ba in sapani thu ya ka kerteng la jong ka jakasa in sabatai ka jing ya shem ka jong I bat utrai han ya kani ka por nga kwa ban batai kindat ka ka jingpla ba bon ba ki brio ki omat ya ka jingkel khu no ble ki omat ka jingta ki omat ka jingkela ki omat ka jingpen kia hari ba bon sen ki shu ong nga ai ngo yo trai ken mau be kadai yang iban ai ngo hari ladang ngim plano kam dei pat kalenti jong tra namar ka bible ka ong na ka gospel jong Matthias kalnong ka basipo de khot ka balai po ar kong uno barote uban playanga hakmat kibrio ngaru ngan play u hakmat ukpa jonga uba habneng handre uno ro uban len yanga hakmat kibrio ngaru ngan len ya u hakmat ukpa jonga ubah habneng fi ka bible ka kran ladang ngim plano ya ka ka ba utrai ulale Namar fitip utrai haba ule ya ki ba pla ka jingim jongi. Nadu ka jing penem ka bau ai. Ki kamba jing pen kia bat kum ta ter ada ngim pla no. Kumno ki we ki ni mat jing gerku. Ka mon ngi shubu tang halade. Bat haka kitab jing pen pau ka lanong ka ba khat ar ka da kran sha ka da khot ba khat we. Ba ngi job no ta. Ya usaitan. Ka dei dak artli banta ka benengkong ngi pen benaya ka snam bat ka ba ar ngi pla. Dei naman kata ka jingpla kadai ka ba don kame but ka ay ka bangingi pla bun sina ka tin nong wengi ong kadai ka testimony lani ka jinga shem shime dei kata na sutoro haba kata ka jinga shem shime am umdan uno ubala ban mudai persya kata lamar ubrio si sen bo yo mat pimla ban ong bo klam yo mat lani bala shu ong yo ta ubrio dei naman kata ka don kame ya ka jingpla ngangai babon na piro pila yo mat ya utrai pila yo mat ya ka kamba yo pim jupla de na makata nange na po ka potanet ministry bun sing ni wanra ya ka jing plam bang kamdai bangin promote ya ka ministry handai bangin pra ya utrai sejrong ban gi ai ya ki brio ban pla ya utrai na mararangi ong kren kalong ka ba handai ka jing pla ka dei ka jing shem jong we pu brio simet yo don na pir pi yo mat ya ka jing ku no trai pila yo mat ya ka kamba ya ka jing pan kia ni ai man sim ya pi one Sini siya ka office ka jongi ka ay ka ba piyo mat bakan long ka jingger kuro ya ki babon ki pai ba ki basngap kan but menta singi don yo new samla but ngi ai ngo nam ta ka jingim ka jong new samla ba kumno ublay upen kala but hagan ka por ngan IT ha i ken ba in panito ya la de but in kran ro ya ka ay ka ba utrai ulale lamba ba in pla ya ka ay ka ba ila shem ka ngai IT ha pi ngan ka por Iro try ka kerteng jonga ga dei stibon nong klau ngasong ngasa hapo lausok tun block 3 ho e ne ga por nga ingo ya ka potnet ministry ken ya ka baka ai ya ka ne ga lat ya ka banga yo ya ka bangan ipad ya ka ne ga jingpla ban nga nget scam ru baleng ba ga ne ga jingpla kan dalong jing kur sha ken chepi ki bopet ya ka ne ga testimony ning kong nga ingo e utrai ya ka bola penim ya ka jing em jonga sha ho aja ni ka por ngakwa kan ya ka bangan phla ha ka jinga lenti jonga ngasu tho ba ngala mat shisha ya kita ki kamba ke jong try ya ka ba ule ha ka jingem jonga kumba ka ktien jong blei kasam ko balai fusau ka dekhot ka bo phra ko ong automat ba tu khmi bo try ulong bo bha ho da kumno ngasu tho ya ka ta ka jing bha ka jong try ho ngamla ban len ya ka ta ngasngo ngo sha ya ka ni ka ministry lemba jong ki pastor lemba ki shakri ki jong blei ngasngo shay ki yakaba ngasngo thu shay kata ga jing bha jong utrai ngamat si shay kata ga jing bha jong utrai ha ga jing em jonga hei ha banga ya ha kata ga jing long samla ngamla ban len ya kata hei bangi ngi iba kata usaitan utan usaitan upen ngop ke ngi kum ki khana samla hei ba ngakan mau ha ki por bang nang ya ga bang empat tip utrai hei ngangop ha ka pornography hei ngangop hakite ki basniu hoi chibuan haki jinga lenti hoi ngala ban yathu hakiti ki por ngala banong bangakup ya kata gadur ka ba arsap ka ba hakmat jong blay ba hakmat jong ka family jong aro
ngakan mau ho kata ka dei ka jingja ba ngidon mos para hayeng ngakan mau hakapor ba kibriu kiyo i nga ba nga di sikret hado ka penlong i ipa mei ba kim nget re nga ba ngan di sikret hado kata ka penlong i ki tamba nga pa ka kam shedien kalong arsap te kalong persya te khmat jong blei lani khmat jong mei jong ipa lani khmat ki bhayeng jonga shisha kim nget shisha la da yathu da ong o balap yanga shat khot du ma shnong la da ki ong ong i lap yu du tam ta ka penlong i ki nget hadu teng teng ngada perkhat ngasu sen ei ki men ki sha kno bet maki namar belei ba kim nget senon ni ra ba ngadei mangata hendai hot ngai ngo pat utrai upelat yang na kita ki jingbam ki jingdi ki besniu ki balate ke jing em jonga onda kat bang adang ya ngakan mau ha tu ki por bang adang li kelas ngakan mau da kumno ngan ye thu kai nya ka bang ayo ya kata ke jing pen em hoi ngas ngau thu ning kong nga perkhat baga dei ke jing pho sniu ha ke jing em jonga hende onda menta nga la yat ngas ngau thu baga dei ke jing pen pau ya ka bo ublei khot ken ngakan mau ngai i ya kata ke jing rong no hoi kumang ala batai na du mene ngasa hapo lau so tun kat bangayat na po kata ka linti ban poi shishnong ke bangi shat ong kala stop ma tengayat hang ta kata ka jing ipau ngala ban ong ngai i ya kata ka jing rong no kat banga khmi sha beneng ya la dia kat no ru ngam sha rong hoi ya ka jing mut brio jonga ko bu jisu ong ba ka jing mut jongi ki brio ba ka jing mut jong trai ka pher shisha nga su thu ba ka pher shisha kat banga dang wan kata ka jing ipau bakawan kata ke jing rong no ngam sha rong haga jing perkhat brio jonga ong banganum shakri shu yu blei de lele namar belai manga ong ngam sha rong tangan muddo yu shu ka bhai nga banganang im shu shu bargani ka perthai ben nei nga ai ngo pan ngadoni wei parlok jonga ya ka ba hei bun sien ngi shat ekren phone bi ta ngim ju ya poi ban kran chpang blei hoj i la tip yu blei hoj i shakri yu blei hei ba bun sien ngi de ekren phone e ngim ju poi ekren pat chpang jong blei nei ngi bun ngi keren ngi khana ngi ruai ngi le ki bangim ju keren ya ka ban ya tei renga kan mau ha kata ka sngi kom nora ba ublei ula khot ya ka ban pen em te nga su thu nga yo sha ya kata ka jing pen em nga kan mau lambai tai porlong nga kom nora nga shipoi ban ya thu ya kita ki jing ipau ki bangai i ngadang perkhat ki por bagade ka jing pho sniu re hadien jong kata ihi yong nga yong o yong ka debo blei uiet palat ye pi kan udang khot tenga kan mau kum tahi kat bang adang ya kita gelinti jonga te kat bang adang puson ye kata ka jing ipau nga kadei sha kata henry kum ubrio nga klet no nga ya nga klet no angam poi kan mau sha rei kata henry bo utrai khot ka penling a be hapo jonga ye kata ka jing ipau hadien jong kata nga yo i ye pastor bantei hapo ka mobile nga kan mau nga phone i nga pastor ka long kumta ti ong ti la duai pastor ri ong sawan cha office tanga kan mau ha ka sngi ka dei ha ka sngi Wednesday nga wan cha office nga kan mau ti ki por nga nang le class nga wan cha office ka wei ka ktien ka wei pastor onda nga la da ban yethu i kita ki ba utrai upen pau hanga onda utrai la pen pau nga kan mau ya ka ba nga wan ban shim ta number ban rung hapo ka kamera jong i pastor i salong yong tang kan ni ka wei ka ktien yong la da menta super khat la da ngilet kat shedu shapo Amerika ngi haban pen kre ke visa ngi haban pen kre kita ki passport ma yong la da menta fin let kat ke hima jong blei yong kum no fin shulet kum ne nga suthu sha nga so dei sha ke i ka bai pastor yong but shibun ro ki de khot bible le ka bai ai yong pule but yong menta ka don je seng sha te she jurong ma na mai pastor i shong ti apo ti yong ba ka don je seng ki shong je seng tenga kan mau hakata ka singi sha nga shong nga la shong ka ta ga je seng onda nga la shong ya kata je seng akan mau bu utrai ukta enga sha ngadas ngau thu sha kata ga jingta jong utrai kata ga dei sha yang aru ngala long kristana du ka kpo jong mei henrei ngam jukan mau ka ban le je seng ngam jukan mau ka ban shakri yu ublei shisha la yat sakama sha ngala yat kita ki jing em jonga ki banga pen sngu si yu ublei kamta me ho tu ki por kat badang dei tu ka por lei ngakan mau nakiway na kita ka batte ka de ka pornography henry nga aingo pa utrai onda la shakri utrai onda la kata shaw min siam jong blai ngayo kanya kata ka jing penlat nga aingo ba nga sngongo sha utrai nga sngongo ru henry ban shulong nga su thu pa kata ka jinglong kristan ka shulong tang bala de na yeng
Henry banyo shisha yo utrai kedai bet ngihap sutu ngihap ban kala ka bomot ngihap ban wan ken syakata ka jingpen baptis. Hoi bun sien ngashat ong hoi bun ki bo persya ya ka jingpen baptis. Ya kata ngam keren ringas ngutu ya ke ka bangai experience ya la dia marmet ngakwa ban keren hang ne ha ka ba ya dei ba ka jingpen baptis. Hoi ka jingpen baptis hi ya ka ba ngaingo ya ka portnet ministry shua ban le lani shua ban pendep ya kata ka hok ngedayo kan ya kata ka jing hikai shisha kata ka jing hikai kangam shisha kata ka jing hikai ngasutu wat ya la diru kamde ya ka banga shu le kumtu lane hake ike ya ka banga shu long state bank renga ingo ya ka ba ya la dia ngayo ban rung hapo ka khasi bible school shisha lembaga ni ka khasi bible school ru kala long jing kurku shisha yang kumno bangan san haka ktien jong oblei kumno bangan ngam kham jiliu kumno kata ka jing dei ublei ru kalong ka bobet ken namanga sutu isha habangi shakri ublei ong kita ginong mani nga ki mani ha kamen siem bat ha jing shisha ken shisha nga sngongo andang ela adap ya ka bible school ho ya ki bible school la yo ya ka jing hikai ha ka bai dei ba ka jing pen baptist tenga shat ong ya dia sa ka ipat ngan pen e haba ki shakri ki jong ublei ki hikai na ka ktien jong ublei ki kham hikai na ka ike ka ba lat na ka ktien jong ublei de namar kata ka ktien jong ublei ka ong habangi pendap ika jing pen baptist ka de bangi pendap ya ka hok ni tep no ya uta ubriu berim hoi nga sutu ishai kata ka change nga sutu ishai kata ka jing kala ha ka jing em la dia hoi ki bakran ki la ban kran heringa shat ong phi ki bapet phi ki bala yo mat shai kata ka jing pen em phi ki bala pendap shi shai kata ka jing pen baptist yet ya la dia kumno philong min shwa bad onda phila de ban pen ko ngo shisha ha ka ni ka ktien jong ublei kumno shisha ka wan kata ka jing kala kumno ka wan sha kata ka jing thamai ha ka jing em ya ka ba kino ki ba pinsngusi utrai ngim kwa shote ban le ki kwa haba namar balai ka pelong ingi haba ki shakri jong ublei ki kran haba ki shakri jong ublei ki sneng haba ki shakri jong ublei ki kentu ka bette ka jing em jong iru bo utrai ngasngongo shai kata shisha ngamla banda sngongo ya ki shakri jong ublei sha po ka portnet gospel media ministry shisha ki dalong jing kerku ha ka jing em jonga ba shisha ka long jing kerku ya ki babun ru ki bopet bat ki babun ki bala mat ki kamba lemba nagani ministry ya ka bo ublei la sei kan hoi kendiat kata ka long ka jing phla ban ngan chia thu hadien on dangala pediang yu tarai hadien on dangala shakri namar ki shakri ki jong ublei ki shadong ladala on dangila shakri utrai ru on ga jing em ka sok than ru ngi ha ban check ela dia namangi so thu bo utrai khot wang ba ka linti ka khem de namar kata henrei habangi shania ha utrai upen kluot kanya kata ka linti ka ba khem hoi ngasngo thu aka por kat bangan nang ya ngai ngoi shai ublei nga shkwa ban ya thu ang ne hoi hai tu ki por nga kan mau nga juerap ha yeng ma ngi na yeng ublei kur khu ngi don ya ka dukan nga kan mau tu ki por onda ngala dep ya ka jing pulie nga sedang ya ka bangan wat ya ka kamma nomor bangila dep ya ka jing pulie ngala thep ngala let chiki interview nga wat ya kita ki kam hadien jong kata nga kan mau ha kapor kat bangan nang wat ya kita ki kam nga shong nga shat yarap I mei hadukan ma dan nga shat shong shat yarap hadukan te nga shat sngongo banga shat yo men siem ni ki shakri jong blai bun sien ru ki shat ong bet ba hawa teng teng ngi pli ka dukan ne ngi khang teng teng tang ban duai ru ngim not ta henrei he ha banga pet ka ai men siem shai ka shakri jong blai ki shat ong haba pet pat iki wei te ki badan ha ka wei pat ka jingai haba openly ki not bet ya ka bakin shakri yo blai jong ki khlem ka jing le ran khlem ka jing tieng henrei yengi pan teng teng ngi le ran teng teng ngi shep tieng wat tang ban duai ru habangi la tip yu ne ublei ba em kata ka ai men siem shai nga hoi nga so thu ya kata ka ba ki shakri jong blei ki hikai ngam jupep ya ka ban ai ngo yu blei ya ka ba utrai la kurkhu ni so thu sha na ma ka tien jong blei ka ong ka jing ai ba bha ba janai bo ka wan no blei nga so thu sha blei kurkhu sha ya ka yeng jongi blei kurkhu sha ya ka jing em jonga kat banga dang ya lenti kan kat banga dang ya ngadang apply kita ki kam hadin kum ta nga ai ngo yu blei ula kurkhu nga ya ka banga yo ban trei ha ka wei na ki bank onda kat banga dang ya lenti kat banga dang trei ha ka wei na ki bank ngas ngo thu ho ai na du ning kong ka don hi ka jing khot jong blei henrei ngam kam shai pan nga shupin ko ngo ho blei nga lej ha ki jing duai kat banga dang ya lenti ngai ngo isha ya ka ba ngi shat
khot I kong sunita ngi tingi la shet million bang khot I momi I ai ngoi sha ye I yong ba stibon ngi kwa I fi bopin don lang no bat ngi hoi kam dei tang kata ka jing ong jong I renga sngu thu ela dia na du ning kong bakadan ni shisha kata ka jing khot re kam shai re haba hadien nadien jong kata ro ye ka ka ba I khot ngadang pen hi re hadien nga sngu thu ye ka bo ublei hi khot ye kren she kren ye ka ju te hadien jong kata ngam la shu ban nga su thu ba ngam la shu ye ka bangan pen re nga shat ong pat tang ka ni ka wei lo nga shat ong be ba hakapor ba ngadang wat kam hakapor ba ngadang wat ye kata ka kam ba ngadang di tap ikite ki kam nganang ai ke interview ngong la dai mumi isu khot be isu ong be ba stibon don lang bat ngi nga kala long suk te nga ya ka bangan chuan ngan chudan hang ni ngan don be hang ni full time kala suk nga henry hei habang ala yo ya kata ka kam habang ya ka bangan tre hei ba hang taro ngasngu thu kala don kata ka jing benut ma habang ila tre habang manong banwan menta ban tre full time no man shakri yu trai ngasu thu ka don hi ka jing halo jong kata henry hadien kat ba dang ya sin hi bo blei khot trai hi ai bor anda gumta ngakan mau haying kila kemen hadu kata ta ya ka bangala yo kan ya kata ka kam henry kumno bangan ya thu pat email nomor ba kata ka jing tre jonga ha bank ka dei tang khendiat benai haying kila kemen ki ong ba udu la yo ya ka kam e gumta henry hadien tang kat no pat ngala rai no ban resign pat na ka kam haying ro kila snowlingo de nomor kata ngakan mau ngam nang shu kumno ban ong henry ka jing shania jonga nga shania be ha ublei ngakan mau kat kum ka jing ya linti jonga ngala resign ya kata ka kam kadaya nga stang la shai bangan no ya kata ka kam henry kado kai le pasha ngamla ban ya thu I mai ba mai ngala mut ban resign no ita ya kan ya ka kam namar ba ka jing tre jonga ha bank ka dei tang shipor kano ngala pen kemen hayeng tan tai kam ma henry ngas ngo thu kam don pat kata ka jing sok habo blei khot kam don pat kata ka jing sok ha ngala ban yo ya kata ka kam henry kam don pat kata ka jing sok apo jonga ngakan mau ha kata ka por ngami da bank mangongan wan ya thu no email henry kat bangan nang nya kata ka skuti ngaduai nga trai keren mami hapo email jonga by in sngo thu ya ka bangan resign no na gani ka kam ya ka bangan trai ya ka bo mi khot hoi kum ta hi kat badang ya kata skuti sha bangan poi she dukan shisha nga I bo trai ujubab shisha kita gi jingduai ngi sha bo trai ule kamba ngakan mau ha kata ka sngi email shong hadukan hamar banga lej hadukan email dang sngap ye gajing kran jing pasto bantai hapo dukan hadien jong kata ngakan mau sha bo utrai ule kamba halor jong kata kat banga nang lej hadukan kalong kumta he banga duai helenting o nga trai kran mame hapo jing email shisha utrai dole kamba hoi ublei numla ban wan ban kran direct email rai nga ingo lamba ki shakri jong ublei email dang sngap ye gajing kran jing pasto bantai ngakan mau ha kata gajing kran ru email dang sngap bai pastori ong ba shibuan nangi ngi phla ba shisha ngi e yu trai anei bun sen watang yu kwai secret ru ngimnut ngimla ban ngi nang mani kita ki jingbam ki bomlong kupu hei batang bangin duai ru ngimnut tengah nga so thu kat bangan nang puson pat ya kata ka thau ru ya nga namar belai ngaro ngan ya kata ka kam ya ka bangan shakri hang ne hoj nga ingo kumta hi mei la pos na ya kata ka jingkran ji pastor ngala krani mei ngong mei ngala rai bangan resign no jingsha ngala dep ban resign mga shuong email bangala rai ban resign no ngo bangala rai ban resign no ni ka kam ngandan full time no ang tei be pastor te email ong nga tang kata ka we hi yong mela he te mes ngo thu hi te yong namar ba ngi so thu namar ba ma habang kata ka jingyo ngila yo khambun le singila banong ndai he hapor bi momi le ni hagane ga jing shakri ong banwan bandon full time hang ne ban shakri kano kamdon ka jingkular ha ka baye dei bat ka pisa ta henry ha ka ba utrai ukhon ti email ru yong ya kata ka ju de se ga don kata ka jing khuslai ha ka financial ha kata ka pisa henry ha ba blai pat ukhon ka don be kata ka jing pentingan ha po janga ya ka bangan syania be ha utrai ta ha ba blai khot blengan khuslai de namar kata nga ingo sha nga pen ko ngo ya kata ngala yo ban don full time hang ne bat kano sha nga suthu ka kemen pan
ya kapisa kamde henry hei bangi don haga jingkemen hei bangi yo ban shakri utrai hei haba ublei khot renga sngongo pan de namar kata ya ka bangai ipan hei banga tre ha bang but hei banga tre hang ne ngai I siapa de ga jingkur khu jong ublei nama utrai ula kular wangi ki ba shakri u kentiu ura sejrong kilong hakli kinomlong hatodong ngai I sai kata haga wei ga sngiru ngampat GE kata ka jingkur do kata ga jingya lenti jonga haba utrai khot upendap enga sya nga aingo sya ya kita ki jingkur khu ki jong ublei but halor jong kata ngasngo thuru kat hakini ki por ki bala lej mangadang syakri hoi kadan ka jingpang kabawan ban ngasutu kat ba anang ya lenti kita ki jingpang haga jing em jonga kisdang ban kasadem kasdang ban shu sat long ling a kalong terha ba kata kasadem jonga kita ki kejat ki kti shuk thalut ngakan mau tu kapor ngala shuthia ba renga kan mau tu kapor ya ka bangalet ban le test siapa Guwahati ananga le ban shim dawai shethi anda le test hari kita ki test baru ki long normal lut hari nga sutu ki shakri ki jong ublei ru ki shat ai men siem namar kata ka jingya lenti ha bangi shakri ublei ki u iet u tenju sneng baru sempan shisha nga sutu syai kata kal bangan nangya lenti ngashat pej ya ki testimony jong ki shakri jong ublei but shisha ka ai men siem kan nga ya ka ba hapdeng kita ki jingpang jing stam hapdeng kita ki jingya lenti ya ka bangan yaine bangan syakri ba ya ublei kan den mar kata hadian jong kita ngaingo bangatip bu ublei bu trai jisu lapan khia lembaga jingjingem senam jong u lapan khia kan yang na kita ki jingpang boro ngapen bena bang nget le sedon na pedeng jong piru pidan na pedeng shibun kita ki jingpang jing stam haga met ka jong pi nget kumba utrai lapan khia enga kumba pi shibun nang ni ki phla iki kamba ki ba utrai ule nget kaju ka kamba i ka ba utrai un pen khia ipi namau de ju ublei minin menta ba shudu ki bam jukot lada udang pen khia enga lada upen khia ya kita ki bala ju ai ka jing phla nang ne but kaju ro kan long ipi kan ki ba pej haga ne ka por but hoi kat bang ngakan mau haga wei ga sngi ya ka ba anda ngala syakri yu utrai ru haga wei sngi ngala la shisha naga jing yap ru ngakan mau habangi ma kum ha kata ke jinglong samla ni sutenat e ban jingi akan mau kata ke singi ngalit ngiele jingi kan kum ta shi perlok ngi jingi lang te udan ta we perlok danang e ban jingi henrei upersyang pat ya ka ban jingi hoi kata ka ka jeliu kala tap hi henrei ngakan mau kat banga ngapet yu upoi tang shiteng la shu kan ban ring men siam ula ngambet sha tenga ngam tip kumno bangan yarap yu henrei ngam don kata ka sap kumno bangan yarap henrei ngadon kata ka donut ban yarap habangai I ubula ngam julop kan henrei hamar kata ka por ngalet bat shwa bangan poi hi ha ka jinglong panik jong ta porlok jonga ushu snok be nga na gini ki terpeng jonga hei bayala dia udon cha jerong ko yanga ula pen ngambet shapo kan ha kata ka por ngasutu shisha tang kendiat minit nganong sya nganumla bandon na gani ga jakaru pen bangan ai gani ga jingpla nga onda kumtahi haka jing don lang shiparlong nga ingo sya utrai ai ga jing start kita perlok be don lang ngi syai kamba jung trai bokumno uplat em gan na kata ka jing sya la de ban ngam jelop jing sya la de ban yap ha henrei utrai uplat ken na kata henrei marsen yo lat nang tahi nga snothu syaba nga snothu ya kata ka jingyap hei baka durjonga kala jingem hei baka shintur jonga kala jingem hei baka ka khli jonga kala shu king bayong bai hare nga snothu bai ka jing e jong trai ubat scam sya gan ya jing em jonga but tang de gini jing phla but nga nge sya kan long ga jing kurku ipi iwe ki bapet bat ki basngap ya gani ga jing phla namta ka burom jong ublai amen Yang ngu yu try hagani ka por ka menta lambang ni ka jing pla jong ni samla stebon ken. But ula pla ya ka jing em gal jong la jong mo hagani ka jaka nganget fiyo sngo de ka tanga khambu ya ka jing kili ai ro ya I ba in ya tho ya ka ai ka ba ilaya lamba. But ilaya tho kumno ka jing em ka jong ni mo ngaju ong ya I dapat ka da dur hi ka bala I khoi dupa na do nungkong hi. Today nama kata habaki briu ki ya tho khana sniu ya I ro wat na yeng dan bala ban pedang mo bo bado ulong kumta
Pabon ro nangi gilong kunta tentang haka jinglong samla lani haka jinglong ramba ngidon artli gedor. Hayeng ngipeni bangi bahae syabar ngipeni bagata. But kibriu kimla ban ngai ya kata. Kadi gedon ko bantah haka baki ngiju laju ya puliru haka kecil pulir jongi ma Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Teng jipeni itu Mr. Hyde hayeng lajong. Kali ngidon ya kata. Tang kata, kamtame iya tu, kumus samla iya tu iya kajing sisa. Bangop kata kadai hak kata ki film ki baca clear. Bangop ya kaban pet ya ki AKA ki jong kabrai ki jong kadok. Babun ba mentale ki ngop ba. Hakum kata, ki brew hak jela jungi ngikran ba Jepang u drugs. Haringim jukran Jepang gane. Uni usamla apply ya ka A ke ba ulaya lengba. But ubatairo kumno ba hawa yo jisu, updiang yo jisu. Kumnu haba usdang ban sungtho ya kaktian kawan ra ya kacing pelat don bon ba kibriu ki persang sitayo artiyo kilat kingop biang namar ki persang da ka jado hanrei haba p1 how try bat lamba kaktian namar kaktian ke jang ka sait khut yangi banginum don kanu kacing thok bria ken banginwan sa kacing long sana bat ubah tairu kanu fi kamdei ke basuk ya ka ban ya ka kam ke balap biang bat ban sakriyo belai bat ngastonat ke ka ba iya thu mos te bon fi ya thu mentan ba onda ba ka kam kala biang sasutu ye ka jingkot hoi nengkong la don ka jingkot ndon jing terwa hanre onda ba ka kam kala biang la bet la biang mo la tre ka tu ka ne la experience la dei saban kio one man kata moi kong seditai ong man fi stebon one no ban tre nganget kalong ka ba ka to ko por naman nga tharai ka jingyo hapo ka bang kala he Marsin kot kong sita te kalmi tu ira tharai kat no siu pi ne kum no na kami tu kat no bersiu total akul mar tip on siu kat no but hanrei piru da ka jinget mo fi ong to ka ba do ya pi ke dei ban convince ya ka yen kam tam email la ya comment ba do la biang ka kam hanrei fi slur ban ya tu ban pentip ban pentip la da berai lupa la da resign lupa deh sulai ban pentip nda syu pancing bet la da ki ong nai ru melalui isu de melalui isu la da ong email nai ru la da resign je hale ai ngo yu blai ba ka yeng ke jong pi ru ka su thu ya kata bat ki priang bet ya ka rai ke jong pi kata ka dei teng em ngi perkhat ki bana yeng ke nong kum no ka rai ka long hashimet na haban bod yu jisu ka dei ka rai shimet But ko ki samla ka Bible ka ong ma banwat yu try kat badang samla. But ngang ai ngo ba pidang samla pi wat yu try. Pi shem yu try, but pi shakri man ta yu try. Ngi ai ngo yu try lamba ka jing pla. But kam ta me ida wan ra ya ka jing pen khia ro bo try. Kumno ba pen khia. Idon ni ka jing sat ka jing terhan ro blei ule ya ka kamba om tang ba pen khia pelait senon ya iro na ka jing yap. Namar ta ngi la pediang yu try ngi kwa hi ban le jing kam dei ka basniu. Hari kam ta me idon ni ka jing sen ai ki wei bo tau bo sen ai mut pengaman kalong kum dang anong ye pi hanre utai utip pat ban pelai ai ngo yu blai na da film song bantang ni kalong ka ba mo hanre na mar ba utrai upen em pi su tho bo utrai u ai beng ni ka jing ni mem te ka ta fi pla bo utrai unang kur kui pi bat ya pi ru ngai man sem ngam tip ya pi ngop ha ka no ka bantang ngam ong e tong ki samla ba ngop kita yo kum ki rang ba pi ngop ha ka kya pi ngop ha ka ta ki film ja clear la ni pi ngop ha ka no ka bosnio Jisu dei ke juba un pelat je pi. Pila persang nala de pila yak sat nala de pimla haru Jisu un pelat. Mo stebon tu ngin ya duai lang hakane ke por stebon ni kita ginong pet. Ngakwa ma pi ginong pet hakane ke por. Ala fi su thu shisha pi dam kami ke jing pelat ngin ya duai lang. Yo don ma pi ki be pa pi sngo se pang ki khon jong pi. Teng fi i yeng ki biang. Hare kan ma be ngasi ong ya kane ke benta. Kesla kanum ki dala de la dam don keler. Ya keler ngim yo i de sla ba ki. Kanum ki dala de kan ma ki kita teng ki kana em kinum wan hi kum to la da kam don ki ke hanre de na ma kata yo firu kum ki kmi ki pa fi ong ha ki khon ki jong har ki long kum ta ngai kani ke jing pla jong ni samla kan ai men se me firu kum ki pa pa pin ngai ho trai bu trai kum pen kala istebon un pen kala ki khon jong pi ni ne dwai ha kani ka por menta a trai be ni ai ngo ha kani ka por ke ba menta
ya kan ke jing pla bala ai do ni samla ke jang try ngai kan kta ya ki babon kan pen kelai ki babon kan ai man sim ki babon namar ngitep atra ki babon ki ngop ke nya try be hakini ki eki jing melin haki jing di ki jing bam lani haki jing pet ki eki ba chaklia ngara duai hakani ga por pelat mame ya ki ke nya try kani ke jing pla kan ketik kan wan ra ya ke jing pen kala yo ki don ki brio ki la dei ban yap 100 ki em ki klet no ban pla namar kata ke jing em ki yo kam dei de ka bor la de dei mame bala pen em ya ki yo ki ba ya nya ke jing pang ki bala yo ki snap no hari kini ke singi kan wan ra ke jing kala bar ki don ki ba pang ki ba pet hakani ga por pen kia kani ke jing pla kan ai men se ma try ya ki ba melong mame u try unong pen kia ke ai ba ki sngo agamet ke jong ki medon ya ka ban pen kala ya ka jing pang sha ka jing pen kia ban ngada dwai ru men pen em atrai bet hakani ga por ke ba menta ya ki tu ki brio ki ba ya khat ban light not na kata ka pop ke nya try la la ka benta ki don atrai kata ka jing khat ke jong ki sngo dala de kim la han try me pen la me ai ya ke jing job ban nganget kani ke jing pla kan kta ya ki babon kan non ra ya ki jing pen kala shaki babon ken but makiru haba ki yo mat ya me kiru ko ke singi ki nyok ban pla ya ke ei ke ba me la le ken ngada dwai ngada kurku atra ya wei pi wei hagani ga por ki ba pet ken hagar teng jung jisu amen but amen kuble shibon stebon ya ke jing pla jong pi but nganget lamba ni ke jing pla ka jong pi pilong ke jing kurku ya ki babon ken ya kita ki nong pet but ki nong sngap ken ublai unda kurku ya pi kuble shibon stebon but kuble shibon ya piru ki ba pet hagani ga por but dang ye pet ya kan ke program jong ke potnet ke baju wanra man ke singi ki khubor step nang tangi don ru ye ki khubor ke bangi wanra ha ki por janmet lamba ki jeseng lamba ki jingirmai lamba ki jingalap ngindon ye ke jeseng duai ha kan ke jaka ha kat santurik ha ka por kandai siteng step hey bangin duai naga benta kan ke ri ke jongi nam ta ki samla ki longkme ki longpa naga benta ki bobon ki benta namang ngidon kam ye ben duai naga benta kan ke ri ke jongi bo try un pelat bat udai tang ujisu ke jubab jong ke jing e baro ba mau lemda mau ujubab ngano fi dala de ngini khat ka bangi khat nginum la ke de mata ni wer fi pila ban wan lang shang ni ke jaka shani sha opar nong tumai ken shani sha office jong ka potnet ngindon ya ke jeseng tuai ka ba hap ka kasan trek agos ka badai ka si tho de ka por kendai steng mesta ba haba p1 yo fi don ki jing pang ki jing storm expect ma piru ba pinyo kia hak ta ka jeseng tuai mangapen kan mau ya fi ka healing festival kala jan ken mangini yo ken ya ka healing festival nadu ka shipo hadu ka khat south rek ken jong benai September ke banganget ke nalong ke jingger khu ya pi but kumbai stebon ibatai sapanga khasi bible school ngakwa ban pentip ya pi ne ka por ngina pelai ya ka form jong khasi bible school pila ban wan sini siapa office adi hapon opornong thumai ba pin shim ya ka form pin enroll ya de namalngin sedang biang ya ka batch ka bathmai ken how benai September hadin balakut ke healing festival try unda kur khu ya pi but unda le ya ki kamba ken ba piru pin long ki nong pla ya jisu ngina kur khu ya pi ha kerteng ke jong try amen